Ik believe hier bro hane kapor kertenga jong Jesu bat sajisian hane kapor ngadap da jingkemen ya ka banga yo ban ya kren biang bat phin na ka tien ka jong blay bat nga aingo ba ka tien ka jong blay kumba nga juong kalong ka jai ka bangi ba man la ka ski bat ka jingbam ka batay ya ka ta ka men sim ka jong nganget kumba ka ja ka tay ka po ya ka met ka tien ka jong try ka tay ya ka men sim ka jong i bat ya ka ta ka jing im ka ba kan ja men sim yaw tau brio o ba siapo jongi ya ka ba u blay unang penthamai habang yo snow kenya gani ka tien ba ngai gani ka por gani ka tien ka nolong jingker khu yangi iwe baro ka bentai ka banga kwa ban kran gani ka por kalong ya ka dekot ka ba pedeng do jong ka bible but balay ba gani ka dekot ka don ha pedeng do jong ka bible but balay ba gani ka dekot ka kren kumni nganget buat apa yang jong feel safe empat tip lada feel tip I ngut you try tip nganget baga dekat ke pedeng do jong ke Bible ke deka sam she spark hat pra ke dekat ke pra but balai pa kani ke dekat ke don ha pedeng do jong ke Bible but balai ba kani ke ketien ke keren kum ni ka ong no ke ketien ke jong blai ke ong kum ni la ke banget how try ban ya ke basyania ha u brio ke Bible ke ong hang ni kani ka dekat ka ba pedeng do jong ka Bible ani kata ka pedeng do jong ka Bible ka ong la ka banget ha u try ban ya ka basyania ha u brio la ka banget ba ka dekat ka ba kendai ka ong la ka banget ha u try ban ya ka basyania ha ki ba kraw batri tang kita ki brio hunre wat ya kita ki brio ki badan ha ka kerdan lani kita ki brio ki badan ha ka bor kibadon ya kata ka jing imat baki la ban le e ka Bible ka ong kata la ka basyania ha u blay la ka basyania ha u try ba ngangai la da fisyania ha u try kata ka jing syania ka jong pi kanom long leno e kanom bijai e henry ha ba fisyania ha u try ka jing syania ka jong pi ka long kanong ka Bible ke thu yangi la da ngapuli ha ka ne ka por na ka kitab gajong unahum kani ka lenong ka banengkong ka dekot ka ba nyau ka ongkom ni utrai ulong ubabha ka kut baskem haga sngi ga jinjanjar but u itu ya kita ki basyania hau pi ublay u itu ya kita ki basyania hau ka bamut hang ni lada phim syania yau utrai ongam itu ya pi lada phim syania hau utrai umla ban le eru yapi tadai yang ta habawan ki jing le habawan kita ki eryong ki erlang thari haga jingim ke jongpi habawan ka shitam habawan ka jingkerdo habawan ka jingdo habawan kita ki jing naka mon naka diang haga jingim ke jongpi habaki ki wan bat haba pi shania ha utrai u itu yapi but you see ba utrai itu tangkat ta kalabiang. Haba utrai itu tangkat ta kalabiang. Utrai ong hang ni ba ulong ubabha. Shisha lapi syania utrai pinu i ya ke jing bha ke jong blay. Lapi syania utrai long bala kerhu ya pi kumbangi ju puli na kapor sya kapor. Haba nga puli ha kani kapor ngi i na Jeremiah kani kalanong ka bakhat nyaw ka kat ka nyaw ka ong suk utaw brio uba syania utrai. Bar uba ka jing syania jong u long utrai. Ngas nat ban perkat ang ni lada fi syania utrai itu ya pi. Lada fi syania utrai u itu ya pi. Bat kabaar hang ni ka ong lada fi syania pilong ki bala kerku. Long bala kerku yau ta ubrio uba syania utrai. Bading ta kwa ban ong ifi kani ka sngi kani ka dekot kamdei ka busyujaran kat baka don hapdeng jong ka Bible henry ka dei ka kubor ka utrai ukwa ban penpau ban pen i ban pensyong nong rim yau tau brio lani yakata ka brio hagani ka pangpdeng jong kani ka Bible kabumut ka Bible hi nadu basdang hado ka bakot ka dei bet ba brio un syania ha utrai hot puli kal nong banengkong ka dekot banengkong jong ka kitab ka banengkong hang ni ka tho ba ha ka ba banengkong ublay baga dekot ka bakhat duduk jong ka Bible na ka jimpen pau kal nong ka ba arpuar kini ka dekot ka ba arpuer ka ong
Ka jingai ka jong Jesus Christ ba utrai jongi to kan long lem bat kita kiri ko. Amen. Habang ipuli nabasdang hado bakot ngi ibet ka kerteng ka jong ublay. Haga bemenang kau ublay, buai ni ublay, udai ujisu. Bau ni ujisu, udai utake nyoba ai hangi ya kata ka jingai. Yangi bat kita kiri ko. Bahkan long lem bat ngi shisha habaka don ka jingai ka jong try. Pitip nam ka shu long laga long, ka shu biang laga biang, ka shu dap laga dap. Bat yang tak khin ka jong blay ka ong la ka banget au try ban ya ka basyania agi brio namar ka babel ka ong bagi ta ki basyania agi brio kin long gi batim. Oh long bela tim kordit yo tau brio basyania hau brio ong kektien ke jong blay tadeng ta wat num syania haki brio wat num ya shong shit tanru naga benta ki brio. Rito ai befin long ke basyit hem naga bentau try. Namar ba ladangi ngim long kum ta am ka long ka baleno kata ke jing im ke jongi. Barang ngai utrai when I bor ya pi when I ya pi ya ke jing start ya ke jing champang. Ba pinang la ban syania hau try naga sngi syaga sngi. Ba naga por syaga por. Ba syania hau try ru ya ke jing pen im ke jong pi. Om tang kata ka fin syania ya ke jing don kam ka ba pipi don kam man la ka sngi haga ni ka met ke jong pi re syania aru ya ke jing pen im hau try. Ba la fi syania hau try sisa pen yo la im. Bangai utran kerkui fi kan ke sngi ba menta ba un ai bor fi ba pinang la ken ban syakri utrai ba fin syania hau long kat balong jakat baja haga jing im ke jong pi. Bakan ke por na preng jong pi ru ki ba pang ki bisitam. Sisa kala long ke jing ban kia ye pi ka pisa ka pilan ru kalut haba pang haba sitam. But don na preng jong pi sisa kala ban kia sisa mar kata ka jing yo ka jong pi kam ya hap chu bat kata ka jing lut. But om tang kata henrei hayeng hasam ru kam pi mat jing namar ba umdan basumar umdan ba pej namar pi hap ban lej bela pi hap ban lej trei. Te mano pat ban pej ye tai ba pang kawan ra sibun ki jing namar ngayu i ba habadan ba pang hayeng haban sange ruat ya ka jing trei jing kata. Berkata li te kanang ban kia ba kanang ban kia sisa ya kita ki ba mat ya kata lesi mapi pidan hakabakum kata ka benta jong ka jing im ringe dwai ka ni ka por ba utrai un pelat ya fi na kata ka jing pang ka jing stam ba utrai un ai fi ya ka bor ka ba thamai ba ngai shania hau trai ut hau trai yam hau trai pentip show trai shania hau long bala kerku ya kita ki brio ki ba shania hau trai ngai utrai un kerku fi ka ni ka sngi mentang ko ban dwai nam ta jong pi pidan ki jing ke jing im ke jong pi pidan ki jing ele ke jing im ke jong pi badana preng jong pi pat pdiang yu jisu ru ka jing ele kam da de tang hang ta ka bagan jado an reken mau klem u jisu ka don ke jing ele ka bajor ha ka men sim ke jong pi bala da pi kwa ya ke jing penem ni ne dwai ke ni ke sngi ke bamenta mar ka ba kam don kam kalong ba pin shania how jisu Christ ya ke jing penem ke jong pi wanum shania haladi namar la pi shania haladi kataru kalong balatim ya pi ka babel ka ong ya kata baga donut jong pi ka kam syukur ban ya kita ki baro anum shania hagata ka jing sotu ka jong pi anum shania hagata ka jing snotip ka jong pi ka babel ka ong ya kataru na ka proverb lai san ka ong bat ka ong gumne to nget how try de la ka donut baro but what shania halaga jong ka jing champang nget how try de la ka donut baro what shania halaga jong ka jing champang marbun sin gi shania ala ga jong jing champang ba jing champang ga jongi kampoi shnu shanoru namar ba ga jingmut ga jong pi bat ga jingmut jong blai kimya dai gilanti gi jong pi bat gilanti gi jong blai kimya dai ong ga tien gi jong blai ba deng ta wan shania ala ga jong jing champang re shania ha u try ba la fi shania out try kumba ngala pulie mene utrai si sha ulong ba bha pinyo amat ya ga ta ga jing bha ga jong u ha ka jing im ga jong pi pin mat ya ka jing bha ga jong try mar ulong ka kut pas kem ha ga sngi ka jin jar kamut lada pidan hapo ka kut ka jong blai pila ri how try shisha ki bor jong dong shun ki baker sau dong ya pi kinom la ban pen sneu ya fi kinom la ban kta ya fi kinom la ban pen jot ya fi ban ngai ha pidan how try pin mi nang ta kum ki breu ki ba job ho ngi haban mat ki jing ka bangin ngi mani prothei ngim la ban kiar ki jing le ki la ban wan hi rei to ai ba la ki wan ki jing sniru ya ga ba fila ban shania
how try bangangai utrai kerku ifi kene kesengi bat nginya duai kene kepor menta bo utrai on long rengkat bat pi tu nginya duai try ni kepor nga aingo ime ko try ka bangayo ban kren ni kene kektien ka bah pedeng do jong ka bible ka samchis pa khat pra ka khot bo pra la ka banget au try ban ya ka bashania how brio shisha go try be ki kon jame kinom shania how brio makinom shania go try haga kti jong brio lani hakita ki ba kraw ki ba tri maka bible ka kren shai kata long bala tim yu brio ba shania how brio ya duai nga kerku ya pi ga ne sngi ba fin shania how try namar kita ki ba shania how try dalai kinom yo le ran ong ga tien ga jong blai bala da fi shania yo i ga jing ba ga jong blai ba fin long shi sha hapo kata ka kut ga jong blai ya ka ba blai yo ban ya dai fi namar blai wi thu ya kita ki ba shania yo si sin fi la shania u blai wi thu ifi ba si sin ba u blai wi thu ifi un pen biang ifi un pen dap ifi un ri ifi un sumar ifi bala fi pangan ni ka poru un pen khia ifi ba ga duai ga ni ka por fin bo ga ti ga jong pi ga jakap shi tam Adwai hagar tenga jong Jisu fin kia hallelujah try ngadwai mga dang nget ko kan rat try bagini ki kun jamer kin kia naga naga jingpang ga jingpang padi ka bla sharem ga jingpang ga bla shajop pamdan bor a ru am pamdan ikhtiar a ru am namar lapen slot ya ga bor jong pa haga ding pana haga kerteng ka jong Jisu baraga ni ka singi kren ya pi u thyroid jong pi u long hai ba ngai utau thyroid un biang no do menta kadon ke jingking kadon ke jing tha ga khli ke jong pi utrai pen khia ifi ke ni ke sngi ba ke jingpang ki ba per ki jingpang skin disease na ki jingpang ki ba penjenjar ki ba pen sosat ki ba pen kordet ya pi udon nguni allergy u baju mi bet man la kapor but nga hukum you know allergy jong pi kerteng ke jong Jisu unda ja unda dam na do menta ngai ini ka por na preng jong fir ki bapang utrai pen khia ifi kanono ke jingpang kanono ke kerteng utrai unle kamba ifi nga duai nga deker khu papin pediang ru yu Jisu daga bashania au ya ga jing pedem ke jong pi but ha bashania au trai shisha pin long ki bala ker khu nga duai nga dengai ha kerteng u Jisu nong pedem amen but amen trai na ker khu ifi ngai au trai dalaga donut baro wat shania hala ka jong ke jing shempang long bala kerku ya tau brio uba shania au trai but uba ka jing shania jong u long trai what shania shisha ong ka tien ka jong blai hau brio lani ha kita gi ba kraw batri la ka banget au trai ban ya ka ba shania agi brio trai kerku ifi ka ne ka sngi ba menta shania ba au trai ka ha ka gm ka jong fi utrai unang penroi unang kerku unang le bha bafine i ke jing sok ke jing kemen ke jong trai haga ji em ke jofi kublai shibod utrai kerku pa defi amen